Sa shi kyntien bad sa shisien sa shi wat, nga kwah ban pynpaw sha phi lyngba ka jingthoh bad ka jingpynkynmaw ka jong nga, lyngba ka jingthoh jong i Sarah Paul Mohñiuh, kaba i la ai kyrteng Ka Jaitbynriew Shah Umsaw, lynnong kaba ar, Ka Dustur ba Kyrpang, Mano ba Thaw ïa ka. Ha kylleng ka pyrthei don la ki jong ki jong ki dustur kiba ïapher kawei na kawei pat. Wat na kajuh ka jaitbynriew, baroh ki Khasi kynthup ïa kiba la kylla Khristan bad kiba dang sah ha ka niam tynrai, ki ngeit ba ïa ngi la thaw da U Blei. Ha ka kot ba jong ki Khristan la thoh ba U Blei u la ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi hi. Genesis ka lynnong kaba 1, dkhot kaba 26. Nangta u la pyrsad mynsiem bad u briew u la ïoh ïa ka jingim. Kitei ki jingthoh ki pyni ba ïa ngi baroh la thaw da U Blei bad baroh ngi dei ka dur jong u. Kumta baroh ngi dei kiba kyrpang, namar ïa ngi baroh la thaw kyrpang da U Blei ha ka dur jong u hi. Ym don shuh u briew ha ka pyrthei baroh kawei uba long kum ma phi ma nga, bad yn ym kha shuh lano lano ruh uba kum ma phi ma nga. Baroh ngi ïam, ngi rkhie, ngi sngewsih, ngi sngewbha, ngi bam, ngi dih, ngi trei, ngi ktah bad ngi thiah ruh kumjuh. Hangno phi ju lap ne ïohi ba u phareng u thiah kum u khublai bad u Khasi u thiah kum u masi? Em, kata kam lah ban long. Baroh ngi thiah ha kajuh ka rukom. Ka snam ruh ka don tang saw jait. Group A, B, AB, and bad ka group O. Ha baroh kawei ka pyrthei, lada donkam snam, lah ban ai snam ïa nga ïa phi, wat da ka snam Negro ne phareng ruh, lada dei na kajuh ka group. Nangta phin shem ba mar ïa kha ki khynlong kim ju kren, hynrei ki shu ïam. Ynda la sdang kren, kin kren da ka ktien jong kito ki nongri ïa ki, ym da ka ktien jong kito kiba kha ïa ki. Nuksa, lada ïa ki khun Khasi la ri naduh dang khynlong da ki nong Germany, ki khun kin kren da ka ktien German, ym da ka ktien Khasi. Haba kumta, hato baroh ngim dei kiba kyrpang? Hato dei tang u Khasi seh mo u jaitbynriew ba kyrpang? Nga ngeit ym dei uta u longshuwa, u manshuwa uba ong ba ngi dei ki jaitbynriew ba kyrpang. Hynrei ngi don ki khwan myntoi kiba pynkiew skong ïa ngi khnang ba ngin duh jait noh ki jong ngi pat ha la ka khloo, ka sarong, khlem jingsngewthuh ïa ka duh ka ïoh. Ngi ïa jngi ha u lyoh ka jingsngewkyrpang khlem tip ba ngi la hap sha trai riat bad jan ïap duh syndon. Ka dustur ka dei tang ka rukom buh ryntih ïa kiei kiei na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang. Ka dei kaba la thaw da u briew, ym da U Blei. La thaw ïa ka dustur na ka bynta u briew, ym ïa u briew na ka bynta ka dustur. Ka kylla na kawei ka por sha kawei pat katkum ka jingdonkam bad ka jingïaid ka por, ïa kaba la thaw da U Blei, ym da kaba pynkylla. Hynrei ïa kaba thaw da u briew lah ban pynkylla. Kam don jingma satia lada ngi pynkylla ïa ka, tangba ka jingkylla ka dei ban long kaba janai bad kaba pynmyntoi ïa ka imlang ka sahlang jong ka jaitbynriew, ym kaba pynjot. Na ka bynta kiba la kylla long Khristan, ka Baibl ka ong kumne: Haba ngi pharshi ki ïohi ba ki synran jong U Jisu kim bud ïa ki dustur ki longshuwa manshuwa, ki la wad dong ïa ki jingleh jong ki. Hynrei U Jisu u la jubab kumne: Ki mane thala ïa nga, namar ki hikai ïa ka aiñ thaw briew kumba ki long ki hukum U Blei. Phim kheiñ snep ïa ki hukum U Blei bad phim kohnguh ïa ka dustur ki briew. Paralok, lehse phin ong ba katei ka jingthoh ka jong u nongthoh, lehse phi ong ka la ïalam bakla na bynta jong ngi kita ki jaitbynriew Khasi Khara lane uta u Hynñiewtrep Hynñiewskup. Hynrei nga don ïa ka jingpynshisha kumba ngi la long Khristan. To ngin ïa peit mynta na ka Genesis lynnong kaba 11 dkhot kaba 6. U Trai u la ong ruh, ha khmih ki briew ki long uwei u paidlang bad ki don baroh tang kawei ka ktien, bad ïa kane ki ïa sdang ban leh. Te mynta kaei kaei ruh em kan ym khang ïa ki ban leh ïa kaba ki la ïa thmu keiñ. kumto ngin la ïohsngew na ka jingpynshisha lyngba ka ktien jong U Blei. Te to ngin sa pyrkhat bad puson ha la ka jong ka jong ka mynsiem ba ma ngi kum u briew baroh ngi dei shisha kiba kyrpang, ym tang ma ngi ki Khasi. Te tang kine, khublei shibun.